Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kakur paliar hakalai puway terik ubanay kala lingkot arajar arpuar kala dawa jing pensai hapo shitayo na ki breu ki badan kti man kento to met ya ka jing pensai jong kakur ha ka khatnyo terik ubanay kala lingkot arajar arpuar ha ka bayadei bat ka jing kenno bakila be ya ka khon swet na ka ying bat ledru ya ka ying bakashong kasa Kakur paliar kala penparu ya ka jing lengo halor ka jing sya kan tho hagani ka khubor bala penmi hapo ka YouTube channel jong ka Batisi TV ha ka khatnyo terik ubanai kala lingkot arajar arpuar bala syuai kerteng da ka BDS paliar bat amla asatya ban tip la udai senrang lani ka kentai namar bakani ka jing kan tho kalong ka baklem akor syaba palat bat penja buromru ya ka kur baro ka wei da ka bakinno baki kur paliar kila de ya kani ka khon swet ka full bina paliar tangha ka dor lai pusan hajar tingka kat bah ka jingshi shapat ka kur paliar kala de pensai baka ne ka khon swet kam shim la sha be na la ying hanrei kala let bot hi yala ukurim ka kur paliar kala berngemru ban mudoi hakmat ki bor jong ka ain persha ya ki badan kti lada ula ne ka breu badan kti kimla ban mi shakmat ban pensai hapo shitayo kenti kumba ka kur kala dep aipor keloi hadin bangla yo I ka comment section ha ka ba ka to kalong kum ka notice lane ka sithi ngala ban ong ba ki comment nang to ba ngala yo I ba wat ya ka dor kilabu ila thok ba la don ka nakaliam jongi ha kito ki por ki ba ayun marang to la thok ba wat akhok kapo media ya kata te maki hi ki la thok ki no comment te ngam tip mono ba comment renga siu yu yang to ba sibu stendak uta ngam tip container serang ha ba sibu stendak BDS te nakaliam jonga kunyi ba ngada smo si mono thok thang sha kam sim abang yu ya kum kinai ki jingkomen te nakliang jonga ngasnga ban ong ya une unong komen lane ya kane kanong komen ba pada long kabala nakliang jonga kum ki akwa ban sim khia ma ya kane kam namar lada pilak keno ba ong ngilak dabdi hadu live hosan hajar te live hosan hajar ngilak dabdi te nakliang jonga ngalas mudiau ma ya kane tak meriang mai ke ya imlang salam khamtam apo laga jong gai ngasem te ngalawan ya kentu empat ngala persang ru kon ken ba to kila dunan em kita ki bayi ngasem ndang ngala ken kim sem la duna kim sem la donda ke ru em hadin jong kata ngala dom kendiat empat kumta nga pha ya kene ka video mata bat ngapani ba lakumno pidai ban wanra ia kata ka ya kijing pensai halor jong kane ngakwa ban pin ai kijing pensai bat lada phim la ban wanra ia kijing pensai halor jong kane ka ba phila kumen nagaliang jungi niru ni kwa ia ka ba nginam sya bat ngim la man penslam dari kwa ya kaban ai kapor ya une u BDS la ulong container senrangro in ai por sitayo te halarana ya yang uno BDS bu ulaong ba chi nan chi keme chi la de ya ta ya kon live san hajar te habu chi klem en renata te la dau uju uno BDS ula lap chai bu kata ka kon chi chi la de te udon kam bun ewan lam cha hapo yang chita cheu ya tu brumen thit lane ya taya bru men la ji bat men la chem bu ong chi chi la de te itai sabut itai sakhi satar bu biang udon kam banwan ra hapo a chita cheu lada ula re banwan ra hapo a chita cheu chin sa le ya ka bat kam hadin